Khasi Hills Autonomous District Council kelarai ban pensengau syakasor karjela babaro ki MDC ki persakjur ya ka jingtmu ban pentre kamno ya ka Civil Procedure Code CPC bat ka Criminal Procedure Code CRPC habaro ka we ka jela habakran bat gila pathai khubor hadirin ka jingalang bat jan baro ki MDC UCEM ka council uba Titos W Khan ulaong ba lada pentre kam ya ka CPC badru ya ka CRPC klempep ki Kashari jong ki district council kin setelot no ka bor tre kam pi ko mangala kren hagitu ki sengi ki baladap ngong balada pentre kam ya ka CRPC bat CPC habaro ko ka setia ka bamut ba kitu ki district session code jong ka sarkar ki badan ha ki district ha ki subdivision kin sayo kaju ka bor kumbadon ki district council code kabamut ki ban sala ban trial ya ki case la kadai tribal pra tribal ru kin sala ban trial te hoi kadon ka jing ong na kaliang ke AG ba wat mentaru ke CRPC ba ke CPC ke trikam hagi district council code henry kat kong ka jing pensai jong ujat kalong bet ke trikam bet tang ka spirit ngimpat petrikam ya ki technical jong ka CRPC bat CPC henry ngi pentrikam tang ya ka spirit jong ka te balai ngaong bakan keta lada pentrikam ka bamut ba kitu ki district council district session code ki badan ngalaong bakin satrikam no kum batrikam ka district council code te na tagadaw ka pentrot bor bat mdai tang ba ka pentrot bor ru ka ba ma menta ka long ka keta ya upat ba pingan syu ai nuk sai phi kidon ki case ki babun khamtam ha ka than riwar ki baju ya keni jaka mo ya keni put jaka ko tu ti ki babun ki case ki site trial tang ha ka level jong ka village court badan ru ki case ki ba trial tang ha ka level jong ki additional subordinate court ka bamut ki court jong ki hima ti kamut tang hang tu kamut kala abyang tenre lada pentrikam menta ya ka CRPC kamut kitu ki case bro khoi kinwan na apa district session judge. Teka bamut hang ni ru larang pentrikam itu kan keta. Bat kan sempur dak ki post nam. Kan sempur dak ki snam ban settle ya kini ki ku. Te takadaw ngi nakaliang jong ngi kwa hi baka ka bor, ka practice, ka ba nilale menta dak ki post nam. Nado ba yo ya ka district council ka de ban ne ban petang. Rengan itu ipi ladala pentrikam ya kani gajing temu ngasuk tu baka board yang ka district council court kanum don board so la dilute no but kabamut hi ba ya ka power yang ka judiciary napa district council asim no